Kadon kajing ya kelumar bat kajing ya ki ka basir khai menta ha ki thain karo kat kum ki khubor ki badang mi kane kajing ya kan at ka ya dei bat kajing long jingman ka ain bat ka syong suk syong san ha ki thain hangne ki long ki mat ki bah khmat halor kajing jia menta kasngi ka shipotri glober ar acara punriu ka jing ya ki persya ya ka sarkar ki kenhun sang bhalang bat ki nong syong snong ha ki jaka kumha tura bat William Nagar kila penlong ya kajing ya ki kane kala bandai namar kajing dawa kibaya day bat karukom trekam ka sorkar ka jing bitar halor kane ka jing jia ka badang jiasan ka bakta ya ki bahalang jong kinong garo ka jing penjari ya ka section sispa saupsau namar ba ka jing yakhi kala nang jur kibor penya distrik kila penjari ya ka section sispa saupsau hakikat to kane ki jaka ban pensisa bakan nomdon ka jing ya lumbriu ka babun banyada ya ki jing sorkar bat ki jaka pajba na ka jing penjulor ka jing khang ya ka mobile internet don ki kubor ba ka sorkar kala ban khang ne pensange sipor ya ka mobile internet hawes garo bat ha is garo hil kane kalong banambit ban pensapreng ya ki kubor lamder ha ki social media kum ha WhatsApp bat Facebook ban penjam ya ka jing bitar ki briu menteri rang ba ka Meghalaya kanrat sangma ula kentu ya baro ban long ki bajai jai ban namshim ya ka ain halaki kti ka sorkar kala ong ba kadang persyang ban ya keren bat ki nong yalam seng balang ban penbej ya kane ka jing leng ba ka jing ya keren ka jing maham ya kinong le jing le lada pidon jing temu ban le chagro hil ne ya leng ba ha kito kithan pej ngor ya ki khobor na kilat pathai khobor ki bati kena kidon ki jaka ki bala ban don ka jing khang lenti ka ba penwit ya ka le kawan